Kishinrang khasi jongi ting ya kalok lada kalong kanong mikmat sabah kalau along soka Indira kan di tekari kesuk kesan aka kamshnong ro kiken thai kriban Hadin kejing mundur ke Sarkar NDA, hak kejing yalam Narendra Modi, Prime Minister ke India, kalau ai jing mundur yaka Women's Reservations Bill, kepada ke ain long nong mikmat ki kentai, kepada lai person, barkan dei ke ain kepada kongsan bhai ki kentai, pada kalau wei jonggi jela, bar ke India hi barok kawai. Halor kene ka an kabal ai jing munjur ngimla klem dan yo ke jing don nong mi khmat kenthai hapo ke jela mikalia khamtam harilum khasi jantia ke badan menta ikong amperin lingdo pada jantia hil ikong santa miri sela halor ke jing duna nong mi khmat ki kenthai la yo bane kren bar ki kenthai khasi ilong kemi jong kene ke jela hato like snu ya ham dem ki kenthai kin mi shakhmat banlong kum kita kinong thawan jong kene ke jela mikalia Habayo bane keren bagi kato kat nengut ki long kemi kenthai lapan pau ka jing snow ya hap lada ki kenthai khasi ki mi shakhmat banlong kita ki nong thawan jong ke jela nama ki kenthai ki long ki bakhlain bagi baket jingmut he khya kasion banya urang ba nama urang ba ulong bait kawai kalenti kawai ke jingmut ka ba ule Shushu kila ongru bon ki kenthai khasi ki bastat ki basyempang hapo kane ke jela ki batrang ban mi shakhmat henry ka don ke jingbom ya su thu jingbut hapreng ching sisem ka jing khanglat nakalyang ulok ubadon ke jing tharai sneu ya ka lok lada ki mi shakhmat ban long ki nong mi khmat kila ong la ban kedo dakaba ai nuksa kumbalong ke jaj ben riu garo kumba umukul sangma menteri rang ba borem ke jela uhika ya ka lok ka khun ban mi hakakam sengsan perthai ban lo ki nong thau ai baru ke jingi kai nu purno sangma ya ka khun kenthai bat khun senrang ban long ki nong thau ai kilabu jingkili dakaba ong balai ba kejaj meriu khasi jantia ki kimi ki kapa ki duna ban kersan ki khun de ban kentiu yaki hakakam ban long nong mi khmat Kila benrap dak baong kadau ke jiduna ki kenthai khasi ban mi shakhmat hai kam long nong mi khmat kawai ke de ke jingjur ke jingle ran kumta kila kentui ki kenthai khasi ba kim dei ban bu ke jingle ran ke de ban long ki bachelor ban mi la dei hakino kinu ki kam snong ni kam long nong mi khmat yang so ya hap namar ba kabadan kame kalong ba ni kan thai dan kam te ban mi shakhmat bandan kata ka jing lang namar kaperthai mita kila buan sini kiyo la tang shinrang tang kirang ba be kiyo ban mi khmat kanu kanu rung i buan sini yang tang shinrang buan sini kan thai jungi ki hiar shudien mo handai kat kong ka jing ya kaperthai pat ki kan thai hi kham tristong ni ya kata ti ngako ai kin ba ki kan thai jungi mo kilong kami kham tam kin mi shakhmal ada don hi kilong kami shakhmat kamot kai ka jing timlang salang ro ka bahate kham tam kumbal ong ka jing yakhi kani ke ai ru demi ki shin thai ni shin rang bun sin ki shekin thai ki hamni akhmat demi ki thai akhmat ka khamlong jai jai means ki ni sharang ba ru kada ko mi kisang halang ki yo man siam de ne nang ngun kaliang ru ki yo man siam ti menta ka ngangan ong gumno hab ai lat lang ban bha kham tam la da ki mi khmat kum ki kan thai ki dan kata ka jing ket khli ba kin tip ya kan ni ka per thai ki jungi menta ki bun ki ba ki mat ki jing e kham tam hakal yang ki kam ki jam teng teng ki par khat jam teng shin rang ki mi ki sing balang Henry kan thai pat la shulong betang sing long kami Henry kami i per thai shinu shinu ru nama amde mi ala ke ban mi khmat ni kata ke mostly ti ya kata ka don deng teng ki kan thai ki kwa tran no community badan brio ma ki kan thai teng teng ki kwa e ban mi khmat Henry na ka benta yang ulok dadon ki bom so thu kim sha kami ka huri hura teng teng ikan thai ki perkhat no ni jong ka jing ma perkhat ban mi huri hura hiye ni sange no ka kam ka banyak chakhman da perkhat ha ka inang sa lang ru kirang ba snong kirang ba dong ki shinrang bai in ju don te ki kan thai na mar balai ki kan thai ki perkhat ba om tang na benta ka shabar haying ki perkhat ki khun ki khti den nam ta ilok nam ta ki family ki bun te ki jinte kan thai kalong rang ba shisha ko Syai ya kata ma namar ba ki shinrang khasi jongi bunsen kiting ya kalok lada kalong kanong mi khmat sabah kiting yo kum ke perthai rong phang yo ka dan no kajing pek khmat sawai mostly ga kata kiting ada yo haying kamket shu kajing ket khli kum kalong kami kiting yo ya ki kun ki tip shu handrai kata kajing perkhat kon ki kalong babakla
dai hangi kan thai ni perkhati sin benda don kata kayen ni don kanong rem bangket kle ya ukpa ya ki khon dan ya family kade kata nama kan thai ka kit kalam kor ka bakhya kham tam kum gitu ki bom dan chu lok mo kin hap kit hi kin hap long kpa kin hap long kame mo kin hap ban bela bat chaba kin hap ban bela bat chi ladang ni mi khmat yo saya ka beta ka imlang salang ki perkhat dai ba kanwan pak sakajing sak kan bai oh dan ulang kami kale tam muslim sak kan kita ta kada kin thai bun sin ti hiat kata ngat thai namal ngam tip ya ka future jong perthai ngam tip tang bang tip tang pela dangi ai lat lang iwei halor iwei yes no ti lang mo dari kita ginong ma kham he mo kita kita tong amparin ne kiwe ki ba kham he ka dan mo ada ki ai lat lang ki support lang kan kamot kala ban ki kham su ya kata nambal kadai ti ba ki kan thai du ki dei ban mi shakman te lada hari jongi ki duna ka ni ki kan thai te long akwa ban pun slor ke ki kan thai du ki dei ban mi shakman be ki dei ban yang ti ki kan thai namal kumbong no menta ki kan thai du ki ladon ha ka ki ladon ha ka ta ka jingnang jing start ka basai ka ri ka jongi du ka dei ka ri ki babun ki kan thai ki balanang la start mo te ngakwa hi banong shi ki jai bandi ko ri khasi jan kia baro ai ken be ki ken thai hi ki dei ban long slor ba ken yang halor ka ta te ya kai ba ka sarkar ka luk sabha ka la pas ta ka bil ngasi yoro ba kum ki ken thai ngakwa ban ai sim ba ken yang ti na ka benta ka ri khasi jan kia jong ni halor ka ta te ka long kum ta kai mo ngaro ngan ong yu ka syong ha ka jing kum ka syong no kum ta kai ha ka jing yalam ki jong ki kimi ki pa kai mo kasyong haka jing yalam ki kimi ki pa te ai ken ba ki kimi ki pa jung ni ki ban pun slor te la da ki yo i ba ki ve ki ri ki ke ki ken thai te ki kimi ki pa jung ni ki ban pun slor ki ken thai ba ken mi shakman ngasneu de ya kataru haka kam shnong ro ki ken thai ki ban mi ndai ban ong rang ba shnong long tang sunrang handai ki ken thai ru ki ban long hi namar ki ken thai ru kum ba ong no ki don te ka bor ma ublei ai ka jing sta da ki long kami ru ti nama ki long kami ru ki de ki ba kham snu thu hi ya ka khia ya ka shon ya ka imlang ka salang te kata ti ngam tip mo ki yeng ki mat lala ki jong ki jing ya syam ki long yeng tang ba ka da ka jing sneu jong a tengah kwa ban ai min sim kan ki kan thai mo ba ki kem dei ban sneu le ran te ki dei ban long shlu ban mi shakhmat ka kam san per thai haka kam shnong haka nu kunuru kaliang kidi ban long ki ba shlur ti na mar ka wei am ka ba te ka bangayo i mangai ki ken thai ken ka dei ba ki jur ka jing le ran nyo ka jing le ran ka tap ya ki ti long ki ong ni ngasu saliani ngasu le ran na mar ki ken ki long kum ta ti kim long shlur ti pi pe ba ki jai ding ben riu ki da khar kin pe ki ken thai ki shlur ba kan ti ki khasi jongi ti kata te imat kaduna ka jing slur ka ban ka jing le ran ya ki ti tadi kata So you have hikan ya kata nomor beli bahang ni aku bekala ya jongi kidang duna sibun kikin thai bakin mi syakman te kikin thai banang bastad hang ni kibun ba banang ban start ki doktor ki berhoi kidan dai tang kinong mi mat jong ka MLO jong ka Meghalaya em kiduna ya kata tingi kum kikin thai ngiang bat ni support kan ya kata balai ba kikin thai kiti ban mi syakman nama ki kan thai ru ki long kum ta ma kin pet lam ken ya ka jing kit ka jing khia jong kai long yeng kan thai ababun ki kan thai ki baket menta kum bong lo da sha e ben huk pa ru de ki kan thai ki bat pe ki khon te ngi kwa hi ken ma bikin support lam la long no bikin tersam lam kan ya ka bor jong kan thai ma nama ka kan thai ka ba so tho hi hakin no ki jimpang ha ka sitom ne ha ka khia ka son ha ki long sha e khun rai babun ma kan thai ki ba lum ta tengi kwa hi ba kin tur sakmat hi ya kata ma kum ki basal ngi da ngi akut be ta hakni jing bala ji ai ngi kwa ya ki badan ki sap ki talen ki dang mi ki inde ban bure ma kum ble ru la te priang ni kita bangi ru kwa hi ya kata hi ba kin mi ma ki kun jong ngi hadien ru kin in sama makin di saya ka jing pule jing e kin sop kin yang kin ka jong ki jat ki
Kata ru baba kabun hi kata ma teng ru kadon na haka jingkut la jong kakene. Kamla syo ban kersan ban e ru kuntai kadon hi ru teng ru kadon na pat bak keme ru ki ailan de kim don ta kaman na la de bakin yang kum kita kan kila syu pun na ru. Ki bun hi ki badan ba kumta ro ki gaduk basuk ki don ki kwa ya kata ka jingnang start ndre kime teng haka lalong mabun khon e kimla ban kersan ki hapun pun na ru te ki ki. Kataru pada nomor bangi kisenrang kasi jungi kim ju ai late bagi kan thai kin mi sakmat ki kwa hi bangangan mi sakmat ne u pa la ne u kung tau long bakit di kayeng kasem ki bu ya ka kan thai tung kum tang kan nong pe kun la ne kin nong set ja de nam de rei da perkat mangi ki kan thai kam kyangi ki thai ban u senrang usenrang udah mon ban i ya kan ka kam kat bu rang mon sumha ban tre kada mon ban i la ka i ki kun ki siu la ka i pe nek kat sa uba mon te na kata kada kwa ya ki kan thai ba kin mi sakmat kin long sakmat namar balada kan thai ka mi sakmat ka kam nang ka kan thai ban usenrang mar sibu mitan de kum hakani ka por ka bamentah sibun ki jingi kendu mi hasnong ata tang bangin ya ngin yang ngim ting ngila ting marba bon ki kena ka kena di jokes kena di tiat ki kena bayang surok ki kena batang suya ka kan thai beriu kilaya le ban yabat ban yabut ban lo pela denam de namar kata kadai bangi kum ki kan thai ru ngin ya mi sya mat kum ha ki senglong kami bangin kanglat kita nama ki sendang kim kit khiate ya kata sutu kim kit khia ya ka shen ya ka long sinong ka long thai ka long yin ka long sem ki shim sting tik sendang su lada ki kan thai ngi don ka bor ngi don ha ka jing song thu ngi don ka jing nang jing start te nila ban le ban khang ban rat khong te kita bar khoj namar sirang teng don por tang ba yong tang ba teng tang bat ki parlok tang bat ki kamta la ka jong ka kam ringin ni umyo i hiru bangi ki kan thai ngi le ayu ki kon ki le ayu ki tip singi ni ki ka utum tip te ladang i don ka jing nang jing start ngiu i te teng don khun bat tip singi about don khun para ka tengi kum ki pa bat kum ki thai te ban sim kya ba bangin long ki nong mi khmat bakin nong yalam kum hati dorba thawan kum hati snong kita kum hati habaro kilyang kajing snong jong ngadon kajing kermen baki kin thai ki de ban mi sakmat baki kin thai kin long kita ki nong mi khmat jong ka dorba thawan Ma la long kum ke kan thai de ka keme ta ma ka keme hi ka batem kum pa la long kum bo suan ai re ka jing pelut ne ka jing pen kunai ka de ka kan thai hi te ni kwa hi ka tai kan ba ngin mat ma ban ai lat hi ki kan thai hi ru bakin mi bakin sinsar ma bakin long kin nong mat kata mo namar ba koi hapo wadarin dia jongi ru nusya kan mi khmat ru kala long so ka indira kan di te kari kasuk kasan te long ka kam dalong jinjane kordit han kan hapor ka indira te jinglam ti ka de ka indira kalong kami te mentaru ako ahi bana ka ri jongi ru kami mi sibun kalong kami namar kalong kami ki kam tip ya ka kya ka shante namar kum bangi kit ya ka yeng ka sem ki kam long kadon ka jingkit kli akan te rang kam tahi kalong tapi namar ba ki buri hani kin thai garwai kalong ba nim dapat dalong sulur tham te ki dekhar ki long sulur tha ki misalnya yang lada ngi dan ka sim sulur ka ba misalnya kai kan wan ra hi kata jing sulur ka de ko wai dong ka jing leran long bu sedien ten rangi khati bun ngi leran de kata kan ya ai la be orang ba ngi ba de ba u khat arbor kum ta kum te de kadang dan hi kata kayu rela dangi la dan hi kata mesin sulur pen ya kemat la hi dan yo kata kalau ngunta te ka syong haka jing de si family jong ki silok mo lada jongi ru kidan kata ka jing de kumbalong lem doktor mukul kemot matrai kin dan hi ki bami kadang ka jing su jemut amut te
Long gunta lada ki kaan kasha yaki tengah tarai talong hi nama badan pada kisnong ru kiba teng ki kentai gila banjir bang ba kisnong tung kisnong jangi pat ngimi yo ki kentai yo to sendang talong la ka pepnya kisnong te kiba kan ga jemut ki jeng perhan bat ki baslur kadai hok kanya ki bakin mi sakman ba nang bakin ben klanya ka jalan ya kari kata ka jilera ke pembelan Allah ba kasih hari ki nong dia ke nong dia ke ada ni penyeng mani pai ba nong yang no ki nama ba pilong ki baslur ba klan je jemut ke jemkat gila menyeng gila man ya kesan ya pada jelas oh lagi kapag hikir ya tak kentero bata ki kentero ki de batang tua besar ye nang bente ya kayen kasiam kila te bente sabaru ane de kinang bente sa nariyen kuno ki nyala pa ba mo ada yang ba don ki bam ya support kai kin don ki nong yarap yam banong lo yen mo em duna cing mut berkat duna mut ki kwa ban kentil ya lakari te ya kari la chong kwa ba kentil ya kai ban rau ya kejela kumi sene pat ma ki bun ba ki long le ran te ki long le ran kim kwa kin bukan kiu kari ro kejela kejela mo jela dari India thì bảo cha tầng lạc kêu tay cái lại dễ không tầng lạc kêu trực tiang lạc kêu rong bạ lại penhir ka bun kêu ki penhir long la sini masih kuliah keluar lại ai kin bak play lại tiang lạc kêu tiang kita ya penhir la penhir ta la penhir nya keren penhir chong baik kai nang re mustad ki bente chan la ye ki sakte ya cai benro sakte ya imlang salang mo kibat bro kibat play kin ba ndere kin Ramadan ai manda kinda kwa ban long kata ka kinong sinsyar ba haptip yo play hey ba kila ba nyalam ba cai benro ya kata ba kadan ni ka jingermen la da kilong bachelor ba ki bang pro ka jingermen hat lagi kwa bakal kelah jelas kita kini kita kita hero dalam kurang kebak